Duai Nagabinda Kajing Dumujungi Balarin Mary Lengchiang Duairu Nagabinda Emilia Savian Ba Indupio Gajingoi Jinkia Met Badman Siem Balaispa Life Saruanu traingin kiuring kabadu Saruanu traingin kiuring kabadu Dajingnya Bakhuid baruling doutrai Iairu Saruanu traingin Kohimen ko para tuangin songo ya Jisu nagabinda gani step bindagas ngi kalangas ngi buram jongka Margaret Mary Alakok kumjoro u Augustine Balakarku bad u Hedwig Bakhuid baro ai ba jing asylum jongini gri Kuwait kinang yarap ingi vai pai vai hakani yukris Bakhuid balongi Bakhuid Ginang buru ikajing tumushi me jongi kam dame ki bapangi bashitam ki bakar pardi ngi man ki por ben duwai na gabinda jongi iwan rai ki barosh agane ki yukirish Bakhuid iduwairu na gabinda baro ki badon ka jing talot haka jingi mensi ha karteng uppa baru khon baru mensi Bakhuid ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bad ka jingir jongo blai Lembad ke jinga selok jangamin siem Bakhuid kindon rengkat bat pi baro rengkat bat piru ko himmen ko para tongin kerpad ya Jisu ben map igi pop ki sang jongi ki jing talot jongi ki jing duna jongi nginangai tiru ya baro ki jing le palat jongi bun sin ha ga jingim jongi ngila ke instinct ya ka jing kot jongo balai bun sin ha ga jingim jongi ngilas ngau jaitu lese hagi por ka ba blai ukot ingi ban le bha ngila sange ban le eki kamba bha pan map na Jisu Uthrai Jisu map yengi sait kud yengi nakini ki popara ni sausi na do ka donut halor ki ke baro ka bangilale nga phlam hau blai badan bhor bharo bad happy ko himmen ko para bangalale pop shibun e dagi jimpar kha dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palar janga dagi jingle palar janga dagi jingle palar bakra e janga namar katta nga karpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa ka teisoti Yaki angel bat kiri koi, but ye peak himmen ko para, ben duwai na gabinda janga, how try ublay jangi. Ublay badon board bar o ni sine yangi, but in dala mapigi pop jangi, nilam yangi shaga jing imbam jikut. Amen. To ngin nia duwai
ai bakinigiri Bakhuid, Margaret Mary Alacock, Hedwig, Bard, Augustine Balakarku, Nangia side Nagabinda Jungi, Nagabinda ki Jing Dumo Jungi Bara. Tote karhai halo Jungi, Ni karpad kotrai, Yakamensiam Dak of Melabsiap Karpang, Haka Margaret Mary Alacock Bakhuid, Hedwig Bakhuid, Badu Augustine Balakarku, Bakumda Ngilla Bantip, Yaka Jingi Jungu Chris, Kabapalat Leam, Yaka Jing Shempang Barro, but ba en Pendap Yangi, Daka Jing Janai Jame, Dautrai Jungi Jesu Chrisukun Jame, Uba im bat Sensha Renkat but me, Haka Jingalong Kaway Jungamen Sim Bakhuid, Ublay Junom La Junom. Amen. Kajing buli nagishiti jong Paulus Bakhuid, Shaki Kristan Hagalatia. Kalnong kabasan, kadukhat kabakhat pra, haduk kaba arpusan. Ko para, lada pisha alam hau minsim, pimlong hapo kaan, ti kikam jong kado, kilong kibapau shenna, kajing auria, kajing bomkhut, kajing lingkar, kajing mani blaitau, kajing aiksud, kajing yashun, kajing yakajia, kajing bihun, kajing bitar, kajing kim minsim, kajing yapat, kajing syak shiliang, kajing bishni, kajing buat tanglang, kajing lanot, hakabam kadi bat ki bakum kini. Ngamaham yapi, kumba ngalamaham yapi mensyua. Bakitu ki bakirni yakum kini ki kin omyo kenti yakahima ublay. Henry usok jong umensim, ulong kajing it, kajing kemen, kajing suk, kajing yaisha, kajing sebun, kajing kelut minsim, kajing bat jutang, kajing jamnut, bat kajing tengkan yaladi, persya yakini omdon an. Bat kitu, kibadai kijong ukris, kilasa narpna yala kado lem bat kijing boman, bat kijing kwa jongka. Ladangi im da umensim, tungin yai ru da umensim, kaktin jong utarai. Yesumo ya ulay. Sam kabaningkong nabar druspa nyapula. Druspa nyapula. Tunang wai, raya royu trai, ublay usim jongi, sugubriu ubom yad bat ki bomam, ubom bud yakajing ay bud jongi, sugubriu ubom yad lentinong bom, ubom syong niyalam bakiril snil, tunang rwaya royu trai, ublay usim jongi, sugubriu basngau bagamon utrai, bapuson simnyasngi hukum jongu, teulog kumuding blaturukwa, umbase lausohala ayon, tunang rwaya royu
Nongstoin bakaler kajurong no. Donang ruaya royutran. Ublay usim jongi. Kibom man kibom shana jing bisha. Nelom po pakajing yalang riwo. Nabutra uyadaya kibaho. Kalenti kibom manu penduno. Donang ruaya royutray. Ublay usim jongi. Hallelujah. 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 Dohika yang aku try kalenti jombe. Barban binyalam yang kalenti babe. Hallelujah. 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 Utrai undon reng ka bat pim. Ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Ujisu la ong kodit ya pi ki parisi namar piai ya ka bashipo na upudina badu sudap bat na ujur bara henre pim soit new ya ka jingle hok bat ka jingit ya uble yakini pidi benle kalem da ino ya ki weipa kodit ya pi ki parisi namar pi it ya ki jaka shong hakamat haki synagogue but yakis jinko ble haki jaka yo kodit ya pi namar pilong kum ki jingtep yaki ba om la banyo but ki brio ki yait halo junki kalem da tip we nagis tadai nula ong ha u konungi kai haba me kren kum ne me kren bein yingiro Jesu la pai gatin kodit ya piru ki stadain namar pe penkit ha ki brio da ki jinkit ki bakia ya ki ba omla bankit but pe pat ya la de pim kta ya ki ni ki jinkit what da ka we na ki simbriak ti jompi ka gospel jom utrai ko himen ko para bait how try Jesus Christ ka gospel min da kasni kawan raga jim maham haki bru barro kibam kitkli ya ka jingi do blai kibam roy ha ka jingi do blai kibam roy ha ka jinglong o blai kibam treshitom ban pen roy ya ka jinga e jongo blai bad kiba im ha ka jinglong jonga do Jesus Christ Kordit iapi ko parsi, kordit iapi ko start ain. Ka jing kordit ka wan halor ke brio bam tre ban im hau mensia. Ka jing kordit ka wan halor ke brio ba jit ban im ha ka jinglong jonga do. Ki parsi, ki sadusi ki start ain kim shim don ka jingit pat ka jinglong ublai ha po jongi kila im ha ka ain bad kila treshitam banyada ya ka ain banyada ya ka ain kila pinbun shushu ya ki ain palat ya ka ba ublai ula ai kum ka jimbatai bad ki buryu ki saudong jongi kila sham jinge Nagabinda jonki ya ki jimpin pon but ke jimbatai palat ya ki ain
kalong kum ke jingkit ki bakia bad jisuang pim shimla yarap kin diatru namar pila im tang hakado pim shimla don kabor jongo blai hapo jombi wad haba ke penkit yaki ban kongo but im ya ke ain kim shim don jinglong ublai kim shim don jingit ublai kim shim don haki ya ke jingai jongo blai ko himen ko para lada manga bad mapi ngi im hagane ga dor kai ka ban sajia kadu kadwai jisun peit yanga bad yapi wong kordit yapi ko longkumi kordit yapi ko longkupa kordit yapi ko kun samla kordit yapi ko kinna kordit yapi girini kordit yangi gilinto namar ladangi im kalam ke jinglong oblay ka wan hangi wan jia halo jongi ya ka jing tim jong oblay ka jing kordit jong oblay ya ka jinglong jingim kalam oblay kalong tang nagabinta kadujok nagadagadaw jisuong u Paulus bakudo ong haka shiti jongu ki briu ki ba im kumne haka do ki im nagabinta kadujok namar kinum yo ya kahima upale ba don pun ke baro kaba u Paulus bakudo kadaw hangi ladangi puzon haga jingim jongi ngiru ngiesirim bad ke jingi kai jongo Paulus Bakhuid halor ki briu ki ba im haka do ke jingauria jim bishni jing shashi liang jim betar jim penne donur jim tre jim bam tre ban kongu ya gasur jongo black jing jaitu ya ki jim bisharia lade jim bisharia ki way jim white tanglang ya ki jing tarais ni ya ki brio bad ka jing sarong jingim natong shatong kasin sharingi ladangi puson halake jingim jongi iwei pa iwei ngila ban yoi kambun kum kini ki jinglong ban ya ka jinglong ka ba u Paulus bakudu ong ban im ha ka jingim mensiam jingim badu mensiam ka kap kin dup ka jingi ka jing suk ka jing comment ka jing yaisha bar ka jing jamnod ka jing senshar yalade ka jing eight ka jing snaurit mensiam ka jing koit kum ta ter lada ngi baro iwe pa iwe ngi shong ban shim ya ka jingkein jong ka jingim jongi kambon ngi lap ayu ha ka jingim jongi kambon ngi yoi ya ka ba u Paulus bakudu kadaw hangi ya ka jinglong jong ka do ka ba mod jinglong ubriyu jongi kai ka jingkot jonga ba jompe da ka ba yino ya ka ne ka jinglong ubriyu jongi ngi don kam ban piam ya ka jinglong jingim badu mensiam bakoi ka jingyale jongi vei pai vei ka de balong man ka kelip mat ban penduno ya ka jinglong ubriyu kalong kabam mut ka jinglong jong ka do nangda sa pendap hapo jongi jingit bu na padeng jongi ngi long ki bri ba sha sen sha da ki ni ki jingdom ka jimbetar ka jimbishni ka jingtarais ni jimbuai tanglang ka badbun ki baro ka ba u Paulus bakudo kadaw hangi kabam mut lada ngi puson ha ka jingem jongi kambinia ngila ban yo i bu na padeng jongi ngi im nagabenda ka dujok om nagabenda ka bane nama ngi duna palan ya ka jinglong jongamen siamba kuit hapo jongi ngi kambun ya ki jinglong jonga do jinglong jongubaman jinglong jonga dujok te hangi u Paulus bakudo kran shai kadon ar binda ha ka jingim jongi kawe ka binda kalong nagabenda ki buriu ki im ha ka do kalong ka binda jong uksoi kawai pat ka binda kalong habangi kongo ya mensiam bakuit habangi roy ha ka jinglong oblay hapo jongi ngidang penkare nagabenda ka bane badu Paulus bakudu ong habangi ngabutu kini ki jinglong hapo jongi kumba uong ke jinglong jong ka do ngi haban lekumno ngi haban sanar panalang badu kris kita ki jinglong jong ka do ngi haban sanar panalang badu kris kamut ngi haka jinglong ubriu jongi man ka por ngi deben ya lempa kane ke jingsha sanar panalang ngi deben sanar pana ya ke jingim kabamot man ka kelip mat ngi deben aiti henre buna plain jongi ngi pingsan ya lade
Lada don ke jing duna habang itip ngi don jing duna ngi pingsan ya lade kam lele. Ladang is auto ngimpat imba ke jingim mensiam jo ngi ngiong kam lele manobala ban imba. Tik ki jing pingsan baro kanam yarap yangi. Kaya ka ba yarap yangi habang is ngautu ya ke jing duna habang is ngautu ya ke jing tolot ngi de ban sha ya ujisu ban pinsa prek ya kita ke jing long. Tengide ban IT hau jisu man lagi jing tolot. Lese bon apeng jongi ngila slam palat ban pen bhai ke jingim bon ke bri ke pen slam. Wan habat tia ha ke jing tiaru ngidang dom ngidang bitar ngilang kwa ban le auria ngi trang ya ke jingang jimbuai tanglang ban di kane katai ban impaho pahai. Wan habang itia pangru ngim don kata ka mensiam ban penjana ya ka jingim penpan ngi kinyum ya ki wei ngi dom ngi bitar ya ki wei ngi bisni ya ki wei ngi tarais ni ya ki wei kata ka mod wat khatmir ka jingia pru ngim pat kella ha kata ka jinglong kaba ujisu kot yengi ban em ha ka jingim na kata ka daw ko himmen ko para kane ka gospel ka yesrim bat ka jingim jongiru ka gospel kapinya de dur bat ke jingim jong bon ki kristan badu blai unsa on koddet yepi ki kinna namar pim shimla shimkia ya ke jingim mensi koddet yepi ki samla namar pim shimla shimkia ya ke jingkot jong blai koddet yepi ki longumi longupa ki ba im hakinga se bad lada ngilong ki brio shayalam dakane kaddu kadwai what hadin bangi im ya ke jingim kristan what hadin bangi shimmenta ka mas Bakhuid bon sin what hadin bangi duai rosary bon sin what hadin bangi ngap ya ke tin utrai ru nginum don jingkala eye kabamot ngi pen kare da kine kie ke baro ban poisha du jok namar ka jing shimmenta mas ka jing duai baro kade ban pendima ya ke jingim changi tongin duai ha kane ke Eucharist Bakhuid ko kimmen ko para Balang ki kon basautu ya kane ke jingkot but banaiti ya ke jing tolot sha ujisu but ke dim pana bangindup shan sanarpana ya ke baro bandup roy hau men siem Bakhuid jisu be it karko kardo yangi ngiru ngilangi batolot harukam ngi im ha ka do ha ka pop babon jai ya rap yangi banyait ha ka bo pinyait jung men siem Bakhuid bangin long ki kon ke Bakhuid en ya ro ya utrai jisu Christ tongin plai ka jingait ka jongi ngangait play badan bor bara unang tao ka beneng bat ka kendo but how Jesus Christ kun bamarway jung utrai jongi ya obala puna men sem Bakhuid ya obala kana ka Maria tesuti bala shale bein po Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yab la tep yabu ula kia shaki baya akasmi ka banai la mi pat ki baya ula ki ushabane ushang shakamonu blay pa badun bor barro nang down when pat ben bishari ki bayim bat ki baya ngangi how men sem Bakhuid haka Balang Catholic Bakhuid haka jingya silak rikoid haka jimmap ki po haka jimmi pat ka do daga jingim bam chekut amen Leispa bersama.
duai ko himen ko para baga jingkinia jonga bar jampi kanlang ka bapriang hun hau blai upa badon bor barrom Try bring a chicken like it is okay. Not a tag and chicken. to snap bas bun ya ki jing duai jongi ko trai ngi karpat but to yada yangi da ke jing side lamp jongi ri kui jame bangin la ban shakri bit dor ha ka duan jame da ukris utra jongim Amen. utrai undon reng ka bat pim talking to you yala ki don yod tongin aingu ya utrai ublay jongim dashisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa bakoi ko blay badon por bat bam jikut namar haki rikoit ka Margaret Mary Alakok Hedwig Bard Augustine Balakurku Kibala Pengantang Yalade Hawu Chris Nagabinda ka hima bani kalong ka bade hok baniro ya ka jing suma su ker ba pelajome da ka ba me kot biang ya ka jing lom brio sha ka jing kuit tan rai chunga but me ver eka ban mat hangni haparte ya ki jingai ya ka ba enyo ha ka parte batimai bat kumta rangat bat ka kin hon chungi angel bat ki ri kuit ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sange ko himen ko para tongin trang bangin dup long ki kun ke basha yalam da umen siem bakui lembaga ne ke jing duai pen gandang tongin duai tongin IT yalade ya ke jing long jang gaddo baro ke jing suni ha po jangi baro ngi tip kumbang tip buna prang jangi ngi tip ka ke jing long jang gaddo ka badon ha po jangi inang IT but ban sanar panalang badu kris lembaga jing wan hiar jung men siem bakui lembangin dup long ki kun bayal shayalam da umen siem bakuit man ka kelip mat bagi jinglong jung umen siem bakuit kan roy ka jinglong ublay kan roy ha ka jingim ha ka jingade ha ka jingim shimet jungi da shisha melong bakuit ka trai ka te mei jong ka jing kuit barom namar ka tangi kar padia me topen kuit pen gandang yakini ki jing tarwa jungi da ka ba pa ya umen siem jame kum go umje halo jungi bakin kalalong yangi kamet bagas nam jungu trai jungi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pdiang ya ka jing shashitam ula shim ya uppu badda ka baingu yame ula kdia yavu badula ai halage sindran u om to shim bat to bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi haka juu ke rekomendal ala ya bam ula shim ya ka kuri
Bada ka ba ingu biang yame. Ula ayaka hala ke senran uong. Toshim batudi na kane pi baro. Na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bati mai badbam jikut. Ya ka ben pen mi naga binda jumpi. But naga binda ki babur. Naga binda ka jimmap iki pop. Taleya kane ban kan mau iangam. Ko snam bakardor jango Kristo pen kuit yangi. Pen kuit ik men siam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia eki bapangi bashitam. Yada yangi nau bamen na ki klam. Kajim maya jangka jinget. Kata sembani Namar kata ngi ke bapenmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu. Ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim. Ngi rai ngwaidem namar melanyo yangi ke babit banya hakama jamme bad ban shakriya me. Da ka bas ngeverit ngi karpadiya me. Ba ngi ke bayo binda hakamet bad ka snamu kris ngilong ke bala penyat likaway da umensi Bakhuid. Takan mau ko traya ka Balang jamme kabala priang hasatala ka partay pat penjana ya ka ha ka jingid rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi u wilbert marwenu bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium takan mau lemro ye ki himmen ke para shinrang but kinde ki bela yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat but ya baru ke bela klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jingsha ka koma jamme. To isene yangi barangi karpadia me barenka bat kamaria tizo di Bakhuid ka kami jango bale ujaso Bakhuid kurim janga ke apostol Bakhuid ka Margaret Mary Alakok ka Hedwig but Augustine Balakarko rankat but Francis de says Bakhuid but baru ki rikuin ke bala pensoba me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bendalem haga jingim bam jikut but bangin yaro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blayu pa badon board hake jingelong kawai jungamin sim Bakhuid baro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko paratong in duwai kumbau Jisu lahi kayangi naga binda para ke jingdon kam jangi in duwai naga binda ke inner healing retreat ka ben sta ha nega nadu sngi toding ha nega tayo bad bara ke ba ben sawan shimenda kini jingai ke jingar ko pa chungim ba bening ka long ka kuwe ka teng chumi kanwan ka ima chumi ka long ka mon chumi a kandau kumba bening to ayang iminda ka jimbam jungi ka bahala ka sngi Batamap yangi rengkan chungi. Kumbangi rungi map tiga belis new yangi. Padua delam yangi shaka jimban shoy. And rate of light yangi naga basiniu. Top light yangi ngi karpad ko try naga jingsiniu barra. Haga jing spoon jamme. Toy jingsuk jing sign haga sngi jangi. Kramba daka jingarap ka jingisne jamme. Ngi light bara bo naga pop. But ngi nyo jingada naga jing jinjar barra. Kadbangi dang up kamil lendi yaga jinkarmen Bakhuid. But ka jingwan pa jung nong penim jungi u Jesus Christ. Kotrai Jesus Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pede ki pop jungi Henry yaga jinge janga Balang jamme but haga jing spoon jamme to ai haka yaga jingsuk but ka jingetale khawe katkum ka mon jamme Mame uba imbada basensha junom la junom kajing sukotrai kandon barabo renka but pim dap bagajing indo Christ tongin yaingu markelia
Hakume kun lambro jung oble. Hakume bucket naga pop jung porte. Sukito kabela korsha ga jingawai jung kun lambrot. Kodrai Jesu ngis ngongo yame nagabindaga jingkot jame yangi baro benyasip yabam nakamet bagas nam jame limbagane communion Bakhuid communion min siem Jesu beit karko karda yangi yalam yangi shaga jingim how men siem but pindu yaka jingim hakado pindu yabar ke jingsne ha po jangi lembaga jingdon jame haga jingim jangi
bangin dup long ki kun ki ba kamaya ka hok ki ba im na ka binda ka baning da ka ba yai bod ya me ko jisu ya ka sur jame comment siam Bakhuid pin roy hapo jongi ya ka jinglong uble haman lagi kam man lagi jingkaran man lagi khana ai boring ko jisu bin slaying ko jisu bin goy bin khiang ko jisu shimdi pura ya ka jingim jongi shimdi pura ki ba phangi ba shitam ki ba duai minda kam da me baro ki to ki ba shiminda online Kito ki jingdo mo jong ki ba ro e ki ba pang ki ba shitam ki ba snosi ki ba snokod lad ki ba kit ram ki ba nangshu ban le kum no ha ga jingem jongi don bon ki jinge ha ga ma jongi jisu tang ma me marwe me lawan yarab ki ba ro ai bor ki ko jisu hai ba kinang light na ki jing snew ba ro kinang light na ki jing bit ba ro kinang light na ki pop ba ro kinang light lui na ka jing tai jing kom ba ro ai ba kilang shisha ki kon ki ba yai ba do men siyam Bakhuid hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duwai daga bor jangene ga sakrament ko traing ikalpan to yalam ingi barabor haga jingir jame daga nuksa jangu Augustine balakarko bat ka Margaret Mary Alakok bat Hedwig bat to pinboy shaga jingjana ya ka kamba kaba melastang hangi kat hadu ba u Chris Jisu unwan uba im barsensha genom la genom utrai undon renka bat pim ublei badon bor baro in karkuyapi uppa barukon baru mensim Bakhuid ya lesuk ban penbana ya ka kobar babha jang utrai daga jingiem ka jampim yes mo ya saus pa lai pusa Bakhuid, Balang Balang Amen. En je roi Jesus Christ, Amen.